Ka BSF Senior Secondary School Umpling kalapan pau perthei sasisin ya ka jinglong bakan sai ban sandur ya ki sap ki phong jong ki khna school bat ki samla puli ha ka jingya ko ba pher ha Saint Edmund'S Festival ha ka ni ka festival balapan long da ka Saint Edmund'S ki khna bat ki samla puli ha ka ni ka school klara ya ki nam jingjob ha ki ni ki jingya ko ha ka debate competition ka Nazia Pearl shooting kalara ya ka kerdan baningkong kum kanong ya tainia bat tibetam Kakunhun Indian dance kala long ka bandingkong, ka Shenas Khan kalawan balai, haka acrostic writing, haka jinga kop shed jingbam kani ka school kala ra eka kerdan ka baar bat balai. Ujazaya ulayo eka kerdan balai haka jinga kop draw cartoon, da kini ki jingjob balawan ra da ki kena school ka BSF Senior Secondary School Umpling, ka penishai shaka perthei, ya ka jinglong bakan sai jong kani ka school ban sandur bat ban betin lenti ban penep bat penhe pensan ya ki sap ki phong ten rai jong ki kena.